Myntri Khynnah ke sorkar India nak benta ki Rit Paid ki Minority Affairs John Barla. Iakynduh ki Opishar Rangbah ki District Heads ki Lum Garo ban wat jingtip ki pynroi nak benta ki Rit Paid ki kynthup ki Niam Tynrai Garo, Khristan, Musalman, Rabha, Hajong, Bodo, bat kiwei ki jaitbynriew ki shong ki district jong ki Lum Garo. Barla ula pynsngew ki khlieh synshar district baki don bon ki skim pynroi nak benta kini ki jaitbynriew baka sorkar India kala mang bhah nak benta karoi kapa jong ki. Henry kerkum ka khubor sorkar balayo natura ujon Barla shem la nyau kerteng wat tang ka weiru ka skim hakata ka jingelang. UDC ka West Garo Hill swapnil Tambri ula ba pilot iki kamba ka sorkar kala pentrei hakane ka district kaba upet ukmi mau kum ka jal jeven mission Aadhaar enrollment but ka institutional delivery. Project Director District Rural Development Agency Dolrich BG Momin ula bataya ka jing pentrei kam ya ka PMGSY, PMAY, Armid Sarovar haka district.